kipat ba ka thain Ranikor bat khamtam kinong tre ka CHC Ranikor kilhaban mat yakijing babun jat mentala shitayo tam hadian ba ka company Fedco kala odno yaka bording nakani ga jaka sumar nakadaw jonga jingbomla katnat ka koi ka khya pan siew yaka bai bording kabla poi haduh arpsan lak tam hadian balayo jingtep halor kani ga jingja nakaliang jonga CHC Ranikor circle hapo ka jingilam president usamna markoni thongni henen ka singi kelali jurep idalade yakani ka CHC pat yakandoru yakinong trei pan ngotho yakijinge ka medical health officer jong Ranikor CHC ka Dr. P warji kalai thu pakate ka company penya boarding kal onno yaka boarding na kate ka CHC nadu ka khandre trik banai nai lor arjar puai kalai thu ru panadu bashaot yaka boarding na kaliang jong ka CHC kalai kendu shibun ki jing khamtam la dawan ki nongpang namar ki babon ki tiar la penukam da kala te gani da light ka electricity connection jong ni po CHC Ranikor kila ada kat nadu kasi khandre Thursday khandre 3 September te mentala don kumba shitayo bangin don lai te kajing ka bangi ni kendu hone ka baning kong ka ide bhab ki nongpang namar bagi dawan ki nongpang ki babon ki tiar ni penan kam ki da ni dan kam da lai ban penan kam ki ti mission jing jenjar bha ta bat ka ba ar ka long ka ba ide ba kanika ba ai inject mo ko mani tip mentang ni penon ni ko vaccination bat ki we ki inject ni ai ki khlong apo ka routine immunization ti kini ki dawa inject ru ki don kam ban bu ha kum kini ki machine ki barang kam ka lai te ya government ta ni kum kini machine ni nang persang ban bu kini department ki be dan marjan bat ni kham bat ki yo ni arab lang ni menta te ngasukerman nama nagaliang jongi hi nadu petugas ni bakal alip kalai ni ada inform ye MLA jongi ne ringkat lang bat in charge DC jongi menta po service te ngila ada don ke jingi keren bat ki bang kermen ru limba ka jingi keren jongi ninyo i bang ninyo ru ikani kalai haka por ka bobya habakran ha kinong tho kubor usamla markoni lapan pau yak jing sokhya ka bajor halor kani ka jingja ka bami na ka jing le sting ka tanar ka koi ka khya par kumjo ka jingbom dan jing teblam ka company Fedco wan ban jungo ya ka CC hadin ba ni la yo jing teb ba ka don ka jing shot ka light ka electric ba haduh menta la steel ba ka don ka jing shot light ka dei nambar ba ka don ka jing sakot bil tinaleng jungi ka sangi long ni songkhya abai dei bat banyak sngo ba kat ka jaka sumar ma kan shot light kumni namar ba bun kinong pang ru ke bawan khang ni po CHC Ranikor bat ki we bawan thia pang ni ki haban lek phai no namar ka jing bom don lai bat ka bu jing ru ya ki no tre ni ru ki doktor ki nas ki we ki staff ru abai dei ki we kum ta me bat ki dawai ban ki don ki dawai ba haban bu un pen dai tha ban story ki dawai pen dai tha ki haban lek ra shoi sha kuma police station ni pa marjan te kiwi ki chingdon kamro haban lek ki we pat te kalong ke liang ni seng ni sokhya ba ka Fedco long ka pha ot no ya kalai na hani po CC sha kala don ke jing warning to wala ka don makana ro hande kadang don ke jing ya keren kadon ke jing keren ge mane pan bai hangsha kam dei ban chuan ot ya ka lai ha ka jaka sumar kiwi ki office kila ban le kila ban ot mar don long kaya pier bat ka stal mo pian re hang ni na liang ni ka seng ni sokhya ba den ba ni la yo ling tep ba ka don ka jing ot lai ni na liang ni ka seng ni di kentu ya ka dia mecho ba ka DJH ba ki de ban simkya mardor ba kam tame inom mat jungi jongkaran konferensi ba ule ban simkya lor kini ke ba kalong ke ba sngo le ran ban yo sngo ba ka don ka jing shot light po stal te wala ka sa kata kabil makanaro kam dei ban wan shu wat ot tu ka dei ban ya ban bek te naliang ni ka seng katahi ni so man kontu ye ki bor balor ki dei ban bek mardor ba dia ka Fedco ro ka dei ban wan ka dei bon ai no ya kala mardor hang ni kam dei ban slam ba namar ba kabu jing ki nopang ki no sumaro te naliang ni ka seng hi ni la ish bun ki jing ang ni por ni ko te tangkatahi ba ni kentu ye ki nong ilam kinum kmat ki bor district ki depan simkia lor kani ka jing shot like nang ba ki we kinong jashu ki we pat